Kapena Student Movement PSM kumshi benta ban Pynkha ka seng menta ka si arho artrik akos aljar kausan ka layo ban Pynkha sa ka waypat ka circle ka bala tipkum ka Khliehriat circle. Shwa ban Pynskem ya ki nongkit kam ki ba thamai jong ka Khliehriat circle kala don ka jingelang ka balang kot ka bala panyai da usamla liyo F suyam ubalong us General Secretary ka seng kbi. Layo ya ka jingduai karpang na uba kular scam saryang ubalong ru working president ka seng PSM. Uba pi lengkot habakan hakane ka singi u ala ai mensim ya ki nongkit kam kane ka seng baki day ban tre shutam ban Pynkha ya ka imna salang hakalenti khui bat basuba. Ulaong shushub haba tre kum ki seng balang kinya kendo shibun ki jing e. Henry ai bagita ki jing e kin langkum umau jam uban lam lenti sya ka thong ka jong ka jing job. Ya kini ki nongkit kam ki ba thamai jong ka seng tapin scam da uba embha basa presiden nang ba ka PSM. Ki nongkit kam ki ba thamai jong ka PSM Khliehriat circle kilong uba best lead kar president uba Jasper Langdo vice president uba Heypormi Sayo secretary uba Andreas Rambai assistant secretary uba Closing Rambai finance uba Angelo kar assistant finance uba spelling kar organizing secretary uba Ami Susi sports secretary uba Miki Sengshai sport assistant secretary uba Yavli Bamon cultural secretary uba fundamental advisor uba premier advisor ba lajir ro kumba shpeng word kit khot jongka executive member nalor kine ginokit kam kiwei pat ki bakran ha kana gasi ki kenthop ya working president uba kular scam sarya President bathamai ka Khliehriat circle uba best lead kha ya ka jingela la kurkhu panwai da uba liyo F suyam General Secretary Central Body. Aku dia yang waro kenmo waka jatku ke jom pi dia nga emo hal hok ti dia lari kadare ga amine yo ke jatku dia ki dai mun snau to chisun don biar tak sina lari keduk ka pinga ki kon kundo yo ke jatku kana lari ke jatku kana ni khimika khatne hamyu ti wo ki bi ujo ke kulit jubor dia wasuk lari hok ti yo tang lari kadare ka ko ngai yo ka jatku par yo ka jatku so the klem de chom nong ring go kan mo wa ka jatku benar i ka kur ka jat yo ki dawya ba jisin wa ka ni ka kam yo ka ni yu ki wa ma te wa yo ka ni na milyan i ki jatku khasi puna am ada larjia wa thru ni chen ka borda area yo ka asam le emi tmir lara ko ni ka borda area ka borda yo ka Bangladesh le emi tmir